Nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok baroh sha kane ka channel ka jong nga. Te mynta phin ïa sngew ïa ka part ba khatduh jong kane ka jingïathuhkhana ka jong nga shaphang u Sip bad u Puson ba shah lehbeiñ ha la ka jong ka maina. Te ngin sngap mynta. Katba nang ïaid ki por bad ki snem, u hynmen jong u u la nang heh bad la nang rangbah ha kata ka shnong ka hima jong u Syiem. Te ha kata ka hima ka shnong jong u Syiem, u Syiem u la khlad noh bad ki briew ha kata ka shnong ka hima ki la ibit ïa u Sip ban pynlong kum u Syiem jong kata ka hima jong ki ha kata ka shnong. Bad ki la ïa rai ban pynlong Syiem ïa u. Te u Puson pat u para jong u uba shong ba sah sha shiliang jong kata ka wah u la nang ring sdat ring swai. U im da kaba u bam kat kaba u ïoh. Te u shakri jong u Syiem uba ju leit ai bam ïa ka masi sha shiliang jong kata ka wah kaba don Puson. Kata kawei ka masi kaba dang long khun ka la wan shajan jong uta u para jong u. Bad u para jong u u la buiñ ïa kata ka masi, u la tngen bad kdang. Man ka sngi kata ka masi ka leit ai buiñ ïa u ha kata ka khlaw. Ha kawei ka sngi kata ka masi ka la ring bad tan noh ïa u, bad u la bud bad snoh ïa ka. Katba ka dang jngi sha shiliang jong kata ka wah, bad ka la buh noh ïa u harud jong kata ka wah. Bad man ka sngi ka la leit ai buiñ ïa u hangta. Te ha kawei ka sngi u shakri jong u Syiem u la ïohi ba man ka sngi kata ka masi ka ju leit sharud jong kata ka wah. Uta u shakri u la peit rieh na jngai na jngai bad u la ïohi pynban ba don uwei u briew uba ka ai buiñ ïa u. Bad u la mareh bran bran ban leit ïathuh sha u Syiem. Ynda u la poi hajan u Syiem, u la ong, Ko Syiem Kynrad, man ka sngi nga ju leit ai bam ïa kine ki masi jong phi. Kawei ka masi kaba dang long khun ka jah man ka sngi. Ha kawei ka sngi katba nga dang ïalam ïa ki ban ai bam, nga shu peit rieh na jngai na jngai katba ka dang ïaid. Kyndit kyndit nga ïohi kynsan ïa uwei u briew uba ka dang ai buiñ ïa u. Haba u Syiem u la ïohsngew ïa kata baroh, u la hukum ïa uta u shakri ba un leit tan ban leit khot ïa uta u briew shajan jong u. Ynda u la poi hajan u Syiem, u Syiem u la hukum ruh ban bom bad sympat ïa u. Ynda u la dep shoh bad bom ïa u, uta u para jong u u la ong, Ko Syiem Kynrad, map ïa nga. To sngap ba ngan ïathuh ïa ka jingshisha baroh. Te u la ïathuh lut baroh ïa ka jingjia ha ka jingim jong u baroh, haduh ka por ba u la shah lehbeiñ ha la ka jong ka maina, bad haduh ka por ba u la ïakhlad noh ba la u jong u hynmen. Haba u Syiem u la ïohsngew ïa kata ka jingïathuh jong u baroh, u la kyndit kumba ïuh tnong seiñ ba dei pynban ka la u jong u para. Te u la hukum ïa la u shakri ban kin pynsum pynsait bad pynkup pynsem da ki jaiñ babha, ai ka bam ka dih ïa u, bad u la pynlong ka jingkhawai kaba heh ha kata ka hima jong u, namar ba u la ïakynduh biang ïa la u jong u para. Da ka jingkmen u la ïapiam la kdup la doh ïa u. Te baroh arngut ki la ïa kmen lang bad ki la ïa shongsuk shongsaiñ ha kata ka hima. Te kane ka khana shaphang u Sip bad u Puson sha la beiñ la kmen ka la poi sha ba kut. Te sngewbha kyrshan lem na bynta pat kawei kawei pat ka jingïathuhkhana ka jong nga. Khublei shibun.